Ka skim MGNREGA kadai ka way na ki skim ka baka sorkar pedeng kalapan mang kerpang na ka benta ki shnong ki badang hap hapo ka rural area kam tam sya ki shnong ki basyan nong kendong ka bala ajing mentoy shikat day habaya day hakaliang ka roy kapar haki babuon ki liang. Kumta kum shi benta bantengka ya ka jingdon ki dok ha dok penan bat kum juru bantengka ya ka kawa. Lapli ya ka way ka pungri dok ha ka shnong maulas nai lani ka fisheries pond ha ka khatsan taring nailar arjar arpolai ka balamang na ka skim MGNREGA ha ka jinglot ka ba arpo way lak khandai spa nyopo way tengka lingba ka VEC maulas nai. Kakong iban rihun karbi QAPO jong ka CNRD boy rembong riboy district kum kakong san kabalapli ya katay ka jaka tengkay telong hababatay siya unonglong kubor habaya day bat katay ka jingtay kalaong baka jingpli ya katay ka telong kalong si benta ban kentiw ya ka yo kam yo jam jong ki kun samla bat kan long ru ka telong kaban kersyan siya ki pentha kaba ki badon marjan bat ka. Baru ka kmi lenti ba andang yo lat jing yarap na katanat ki kam chungo kai perthei ki ban penbha shu ya katai ka telong bakan long ka ba itnat bat kring ya ki weiru. Nalor ka kong kharbi kiu ka balapli ya katai ka pung tengkai la sakilang da ka jingdon lang ki he pulen ka police outpost maulas nai urang ba shnong maulas nai ba joblin stand bat ki wei. Hadin baladap ban pli ya katai ka pungri dok ha la penlong ya ka program lengkot habaya day bat ka jingra ke ya ka Independence Day ha ka bala kentiu ya ka lama lairong jong ka rida ka APO ka CNRD block boy rembong ha ka jingedon lang in charge ka maulas nai police outpost uba JK Pawa lembat ki wede ki he pulen bat la penlong ru da ka batung ding ha katai ka jaka ka bala ye shimbenta da ki kena skol ki nong hikai bat ki nong yalam shnong ki katu kat ni ki nong shong shnong bat ki wei. Ready. Nagkonong sham nakaliang kablong ngaso ban wish pi baro happy Independence Day. Te sa shisin haka kertang jong bidu ni yodon lang ni kroy ban penpau shapi ba kani ka VC ka de ka wei na ka VC ka ba trebha hapo ka bharambong si anar blank. But ya kini ke skim la ai jing thahi na kaliang kasar ka kami ha ka jing hisha kani ka amrit sarabar kada ka wei na ka pung la ne ka wei na ka jing trai ka ba kasar ka kami ka la pha haman la ki district bala kumnu kumba inyo pesan telik amrit sarabar ki dei ban shna haman la ki shnong hapo ka wei ka district te ha ka bedai bat kani na kaliang ka block office ni la pha sha kishnong ban ni la ji de kishnong ki badan ya ki pung ki bala ban kersoi ki bala ban ajing ram ya ka imlang ka salang te na kaliang ka VC na kaliang ki chairman jong ka maulas na VC bat ki member jong ka executive member jong ka VC jong ka maulas na hi baro ka wei ki la ji ya ka ni ka jaka bat kata kalong ba ka jingtrai jong ka ni ka kertang jong ka ni ka jingtrai kalong fishery pond te ha ka bai dei bat ka ni ka sanction jong ka kalong komba ar phuai lak khandai spa inyo phuai but halor kani ka jingtrai na kaliang ka blong ni ngim ai yaki tang bakin shnai yakani kapong henry komba pitep bana kaliang ka jingtrai shi spa sngi ni dan ya kata kam ka bangin khot ka NRM but ka non NRM te ban kanti ka kam NRM na kaliang ka office ni jid ukum kini ki VC ki ban peninu ksap ade yaki wei ade ki VC bakin shim ban pen isha ki wei ade ki ba ki VC ba lingba kini kam kha ka bede ba kam kila bante yakum kini ki jingtrai tang kum ka fishery pond kum ba la tho ha ka sanction henry na lor ki dok kha ka ba kila ri nang ni kila la bandi bat ai jing rap bat ai kam ajam ya ki para nang shnong lene ya kini ka VC hi kham tam ki samla ki badang wat ki kam ki jam kani ka VC kala la ban ai lat ban ai kam ai jam ki na lor kani ka pung ka bangish na ne kani kapong kala ru ban ai ya ki syaki pantha syaki jakarang hakaba bun na kini kinusnong hakani kapo kani ka VEC kidai kinong rap te namar kata ngin kentu yiki weiru ki VEC balada pishim ya kuno ka kam phimdai ban shim tangi kita ki footpath ane ki CC road nakaliang ka block office ngi kentu ya baro ki VEC ba kidai ban shim ya kuno ka kam ka bala ban
kentiu hak imlang kasalang kabala ban aikam aijam bat kabala ro ban penne pansa ya ki wei pade ki hakawai pagoi pagi generation ki badang ban pade hadin tena kaliang ka office ngiro omde bangi aitang ya kani henry ngila propose ro na kaliang ka JSA bat ki wei pade ka line department kata ka tourism department ba kinang kampan bahas shu nalor ka ka baki yo na kani ka scheme MGNRGA but lingba ka jingyo but hada ndang ngila yo ka approval na kaliang ka tourism department ngila pa dia ban kampan bha ba pan kring shu ya ka haka ban independent tanat but ba ki wei pa ki VC marjan hangni kin i bat kin yo man sim ba kin nang le bha shu bat kin nang kin tiu shu ki ba kin nang ban kin la shu ban shime ka kam haka bai dai bat pan sa ya kamarang te kum shi banta na ka ban pan sa ya kamarang ka VC hi ya kani kapung ngila IT be yaki bakan penyai nodong shadong ndala de bekani but hakajing penyai basta jingki khaban wafru wadi ki SG khanang ba maki ki longkum ki nongpe nong khami hadin hubut namar ki kam ki kala nakawai kapor shakawai henrai lang ba kajing IT jingki pada ki SG kemat kila ban pengkhoi pen suba ban pen bhaju shu kani hakur kom ka bakarpa to hakane kapor nakaliang jingi kum ka dorbar shadong molosrai ngidap lagi dokumen ka bakraw bah ka sengi ngiyo bani don lang hakane ka pung ka bala penshna kerpang ka ba la mang pisa lengba jong ka MGNRGA ka chimpentre ya kane ka pung hapo jong ne ka shinong ka jungi te nakaliang jonga hakane ka por nga ai ka jing kublai happy independence day ya barokhait ki prashnong ki prathau ki banajan banajangai bat kumju uru ya ka office jong u block development officer jong ka boyrombong CNRD block na kaliang jonga kumu Sherman jong ka VC ngadap ing dokumen ka bakraw bangiyo ya ka pung kabala penshna mo lengba jong ka scheme ka ba kikot kata ka Amrit Sarovar na kaliang jungi ka jingyo jungi ya ka scheme ka jingmentoy ka bakraw ya ka sinong ka tao jungi barkhot kawai hakaba mensua kabang impat don ya ka pung hangni apo jong ka sinong ngiyo i ba sibun ki ki jingdu na ki jungi te nadu bangiyo ikane ka jingmentoy ki sinong ngiyo i ba ki prasnong prathau jungi kilayo jingmentoy na kane ngi na kane ka pung ka ba ngi lashna leng ba jong ka scheme ki nong sinong kilayo ya ka ban penun kam mo ban site jan ban site nep na no sedong pat kumjuru ko ko bami nang ne ngiyo ban penun kam pat sya ki pentor sya ka jakarep ki ba ki don sya gini sya room jong ka pung jungi haka juk oporo nakaliang jong ka VC ki jungi nakaliang jong ka sinong hibor khot ko wai ngi don ka pung nakabentaban preserve hero ya ki dok ha hapo jong kane nakabenta ka jingmentoy bat ka jing itanan jong ka sinong ka tao hibor khot ko wai te nakaliang jong ka por saisin ngai kublai ya ka office jong u block development officer ki bala ai kerpang ya ka scheme nakabenta ka sinong ka jungi nakabenta ka jingmentoy jong ka sinong jong pai ba nang sinong barkhoi bat kumjuru nakabenta ka office si barkhoi kawai te nakaliang jong saisin ngai kublai ya ki extra members ki jonga ki bayatre lang ha senda nakabenta ka jingbit jingbiang jong ka sinong ka tao bat khamtam nakabenta ban pejru ya ka bahakamian jong ki scheme ki bahapo jong ka sinong ka jungi kublai sipon